sisian hak kerteng utrai jungi Jesus Christ. Kalau ke jingkemen bagani ke por bengiyo ban wan biang sisian ban ai ke kubor jeng ke ketien ublay pedeng jumfi. Ai kublay fi baro ki bejupet baro bor ya gani ke channel ke jungi. Rada fi yosngau bagani ke channel ni ini ke jingkai jungi ki long ke jingker ku ye fi. Pilak ni banta ya ki baki bahaya ngasem ki parlog jumfi. Kan long ke jingker ku ro ya ki. Ban ngakwaro pinduai ne ke medai jungi ba kani ke jing persang jungi. Ban hikai ban yalap ya ke ketien ublay lengba kini ki kor jong ke jingpen bana. Bat kini kilat patai kupor kanong ke jingker kui ki beriu ki babuan. Tongin sedang no egeni ke jinghikai jungi hati ni ke por. Namarna kini nge keren manu panio ke jingrongnoh. Bat nilai seng nong rim hi na ke gospel ke jong Matias ke lemna ba arusau. Namarna ni nilai seng nong rim baro si bana. Hakabaya keren sepangki sngi ki bakhatu ba sepang ni ke jingrongnoh. Ngakwangan pen iya fie ke ni ke por ba. Kani ke jinghikai ke jong utrai jungi Jisu halor ulum ki olip. Matias ke lemna ba arhusan. Ken mau arhusan. Kedai keju mencua ke por ba empat pihak ya ki lenong badi ke dekot ke Bible kedai bai gawai ke gospel ke jong Matias kedai tang gawai ke jinghikai ke jong Jisu hapo ulung oleh mendai tang na Matias ke lenong ba arhusa kedai ro ke lenong ba arhusa upteng Jisu ban hikai anau la de ban krench pangki sngi ki ba khatu ukuran sasipang di jingrongnoh. Bat mana kini nilai pulia kumno bu Jisu ang. Anda kumta angut kini ada naga lengkang. Ya wein shimno ya wein pat an eno. Angut kini syong haka kor terlihat. Ya ke wein shimno ya ke wein pat an eno. Nabagata tu syarai nabag himtip haka nukas ni ba unwan utrai jufi. Bat haka por bu Jisu ukuran sasipang ni ke jingrongnoh ay kisenran jemo. Ai nuksa ta kapor ke jong unowa ni de kisni ke jong ulot kisni jong ke Sodom bat ke Gomora kamtam Ukraine sepang kisni jong unowa bakum no unowa ulai im ma u bat ke yeng jong u na ke tu ke jing shlai kum juro ha ke sni jong ke jingrongnoh ublai non man shao no la ke jong ke balang ba kita ke bala pen kre elade Kinlong kumutu unowa haga ying liang. Ubala light im na ka Nagadagadaw ngideng nget ye ka ketien ka jong ublay. Namat ka pop jong ki brio haga tu ka por jong unowa gade ka pop jong ke jing bom nget. Kiar kibe nyo unowa habu ong kan sa shlay ke partay. Ki ong yu utemen biye. Kumno kalak banlong baga partay kan shlay. Melek biye ba mishnay gane ka ying liang. Naman umdan leer, umdan slap agak agak puar. Handrai andalawan ke jingrongnoh kini kiberi kelai yap lut baro. Ni ngamut bat ong andalawan ke jingsleng kini kiberi kelai yap lut baro. Rai tang unowa bagai yeng jubu kalayim. Nagadagadaw wat ladan kiberi kiban keren ben kini ki kupuar. Ladan kiberi kibam nget setia ban keren sepang ke jingrongnoh. Handrai ya ke ke bu Jisu om kanja sisya. Kabeneng bat ka kendau ban let no andre ki ketien ki bangang la keren ki nom let no satia om utrai jungi Jisu Christ. Kumta ka beneng kong shuang an pliet ye ke ketien jong oblay ban ya keren ki katu ka netli ki jingi kai ni ki farshi ki bo Jisu ai halor uniu lum ngakwa ban ong ye fi bari aparo ki be osnyo ye ketien ke jong oblay. To ngin ngai chapang dene ke jingrongnoh. Shisha Jisu unwan. Unwan man syau ya kabalang. Unwan man rongno ya kabalang. Bala da nginget kumba ka Bible ka ong. Kile yalap ya ka gospel. Utaw banget an pen baptis bat an pen im. Ya uta ubanget an pen rem. Bala da nginget shisha ya ka tien jong ublay. Nila pediang shisha ya Jisu. Ngideiro ban shim ya ka jingpen baptis. Mapun ki brio ma iya kini kisni ki ong nganget.
buat ki brio ki pha duai ki request ki jing duai ki ba pair na ki la syam shitong na ki hapadeng chung ki jing ki wa ki nong duai ki ba boy reban nget chi sha yo Jesus Christ kim ngan ka jing ngan ki ba shi sha ka dei pi padiang yo Jesus pi da im ke jing em ko ba thamai pi dap no e ke jing long barim pi shim e ke jing pen baptist ba pi buat yo trai ka lan di ba thamai ka babel ka ong kum ni ha ka por ka jong unowa da pi pule no petras ka lan ka ba lai ka shichi ka ba nen kong chung ka de khot ka ba at hun riu ka ong ni ki ken tien ka ong ki bom shim la ka ong man handai man ba ke jing ya sha slam ka jong ublai kila ak khmi landi ki sngi jong unowa ha bo dang thawi ka ying le ha ka ba khin tiat ki man siam kata kalong trangut ki ba yo la im de ko kata ka ba pensisha ni ba ke jing pensisha jong ka kalong ba kata ke jing pen baptis ka pen em yang ni mentaro om bang ibu no e ke jing tiet jong ka do hre bi wa e ke jing ya tep lam ka ba ha sho blai kum ta kum ki brio ki bla pediang yo Jesus Christ la dang i don ke jing ya tep lam ka ba ha la dang i nget ye ke ne ke jing rong no nga nget ye ke ne ke por bo wei wala pediang yo Jesus Christ udai ban shimro e ke jing pen baptis kum ka dak chung ke jing yan khanang ban pen kre ni na ke menta ke ne ke jing rong no ta man tang nya phai pat ha ka bible ni sha ka bible ha ke ne ke por lightly ki fashi ki bo jisu beten ba de ne ke lightly ki fashi phinyo e ke jing hi ka e ke ne ke por ki e ki bangen ki bandu e ke jing rong no mar baru lightly ki fashi hang ne jisu wa ai pat kum ke jing mahang nama on bon ki KHRISTAN ki bandu e ke jing rong no wat ki banget ki bala pediang yo jisu ro lada ki shim sting ya ke jing ya dei jungki ke jing shakri blai jungki ya gini ki sngi ba khatu nama gini ki sngi ki ba khatu kindon shibon ki men siam ki ba syukor but don ki ban hap no na ke jing ya da ka ba ki pensha skor ki men siam ba syukor ba ke jing ka jungki ksoi naga daw tongin pet naga pian jong blai nget da ka bangi kni igini gi jigi kai kiba utrahi naga shintur jung hikai kan pen kre ene naga menta ke jing rong no bangini pet ki ei kini ki langot ki jat brio ne kini ki ei kini ki jat bangen ki ba du no ne ki ba sha e no ana ukendra jengki wan ko ka ban ning kong ha gini ka por na ka fashi jong ki shakri ba bahabat ki shakri ba man na ka lanong mathiasi ka lanong ka ba at khusau ka de khat ka ba sau khusan jisu beteng kum ne gene ke jingi kai halor ni ulum na ba kumta unu walong shakri ba nge go bastat ya bo ken ra chung u bo halor ka yeng chung u ban ai ya ki ke jing bam ha ka por ba bia so utau shakri ong tra jisu bo kunrat jung u onwan un siam bu le kumta shishang ong api un bu ya u halor ki ai baro ki ba u dot han rela dau shakri baman un ong halaga do not u kunrat junga utuat banwan un stang ban syo ki para shakri jung u mania bam mania di ru bat ki babu a ukon ra jong tau shakri unwan hakasngi ka ba ummot bar hakapor ka ba umtip un shok no ya u da ka ba sempat un boy u haga benta me un boy ya u ya ka benta jung u bat ki ba asap hangta kan long ka ba lenya bat ka ba kum dai benya ki ba ning kong ki brio ne ki KHRISTAN ki ban cha e ha ka jing rong no ki dei ki ba kum unio shakri bomman Uniu shakri baman jisu ya thu engi utau shakri baman ong haga do no ukon ra jonga ula pentut banwan uklamwan na do menta ngiklam yo I bakanwan gani ge jingrong no ustang man syo egi para shakri ustang man ya bam ya di man ya bua onna gumta ukon ra unwan nanta un uniu shakri un bu ega benta jong u bat kita ki babaman
bat kiba asap hangta kan long ka lenya bat ka badai bania na kata ka daw ka baning kong gini ka por to nginom le kai ha ke jing shakri jongi yau belai gini kisni ki bakatu nginom long ko muniu shakri bamman mania bam yadi mania syo ai ki para shakri mania kran ki ktien ki besniau para mangi para Kristan nangta banginong utrai utuat banuan kam lelai ngini lasting ngini le ka baman na ka por ba uwan ukon bra hangta ngin sha eno kene kene ka phashi ka ningkong yani ba ke jing hikai khnang ngin ban kre ya ke jingrongnoh man ngam ba ban ang ifi kene ka por ki Kristan ki ba bam ban kre e gani ki Kristan ki ba lasting kin sha e ha ke jingrongnoh ka ba an ka phashi ba kadai nagalanang ka baarusan ka phashi ki shiphaumot ki thai sakti lesi na kini ka phashi ki babun baha ki nong yalap ki babun baha ki nong hikai habe ki kren shipang ka jingrongnoh ki kren nagani ka phashi ki shiphaumot ki thai sakti tong ini pet nang ni ini pet manu wasak eno pan manu bayo pan lai nagani ka phashi jong ki shiphaumot ki thai sakti kalau nang ba arusan ka ongi ni ki kentian anda kumta ka hima ki beneng ka long kum ki shpomot ki thai sati ki bahaba ki la sheme ki sharak jongki ki la mi no panai tan ni unong let kurim sangot tenaki ki long ki basta bat sangot ki babie kita ki babie ka haba ki la sheme ki sharak jongki kim shem ya ka ompnian lembat ki babie ki sheme ki sharak ki klem sheme ya ka ompnia nang ta ka babal ge thu engi hambrai kita ki basta ki sheme ya ka ompniang ha ki khulpi jongki bat ki sharak jongki habau ta nong let kurim mula pentuot kila samthia baro ba kila yo thia hambrai mat shiten snya kalalong ge jing perta hakmi ulawan unong let kurim tumino balik tan eu anda kumta kita thai sati kila yang kila shnai ki sharak jongki kita ki babie kila ama ki basta to ai nangi ya kita ko ompniang jongfi na bagi sharak jongi ken salib handrai kita ki basta kila ya thu ba kila ya om ba yo kanom dap yang ni ba dia firo to khile ya ka ban let kita ki badie ka ban thiet kila di haba kita ngia let ban thiet dia lawan utau nong let kurim ti kita ki balak loi kila let chapo ka da jing khawai shong kurim balak khang ye ke jing khang hamrai kilawan kita ki wei ki thai sati ki da ong ko kan rat to play ni ulaya thu ti ula ong shishang ong api ngam I thu ye pi namar kata tu sharai na ba phim tip ye ka sngi lemne ka por bawan kun pri ka ba ar ke jing hi kai ka ba ngi yo a ke ne ka por na ke jing hi kai ke long jisu halon ulong ole ki ki Kristan ki bancha ke jingrongnoh ki Kristan ki bancha ke jingrongnoh ki long kum kini ki sangot ki thai sati ki babie ngakwa pin pet na ke tien jong ble ke ne ke por ba pin sngo thu ba ro shi phomot kini ki ken thai ki dei ki thai sati ki dei bala pen kre elade bon wan shao nong le kurim ba gani ke jing shong kurim ro ka dei ke jing shong kurim ka ba compare nim ju yo asnyau bu nu brio hang ne ha thai bun shong kurim shi phomot ki ken thai shi sin shong kurim kani gam nei ke jing shong kurim ka ba long normal kani ke jing shong kurim ne kani ke jing ken tiu kurim ma kani ke sngi kani ke jing khawai shong kurim ne ke jing ken tiu kurim ke jong khon lang bra kabu jisu non man sha be ka balang bangi ba ro ngilong kum kan nong let kurim ngilong kum ki ni ki ship homot ki thai sakti ki ba ap yo ne nong let kurim ne na pedeng kini sangot ki ba start sangot ki ba bie ki shim tangye ka syarat ki klem shim ya ka umpnyang lembat ki lada pi puli bahana ka bible ngis ngau thu le si hakani ka syarat
Kalau ada peniang lupa. Kini kita biar kisim tang ya kasyarak. Nyimtiap kadap peniang kat no andai kiklem sim ya peniang. Andai kita start ke Bible kadaya tu syai. Kadekot kita saw. Andai kita start kila sim ya peniang. Haki kulpi jengki. Lembat kasyarak jengki. Kita start andai tang bagi sim ya kasyarak. Kapala dan peniang lesi ko mga ong. Andai kisim lo saya ka kulpi kepada peniang. Ni ya kawe ke jingdian kabadon ke extra oil ni kabadon ke peniang ke dia reserve hakata ka kulpi bakira da peniang lembat ki. Bat ke Bible ke tu ini anda unong let kurim ula pentuat kilaya samthia baro. Bastaru samthia bobiru samthia. Siteng senyawan unong let kurim lawan ke jing perta ke letan no yung nong let kurim. Baru ke snai ke syarak jengki ke tangi ke syarak jengki me ahi. Hendak kita biar kisnong tu bakila sting ke syarak jengki. Bak peniang kala janlot kita biar ki ong haki bastan. To ai hangi ke peniang jengki na baki syarak jengki kin salit. But the Bible ke tu ini kita start ki ong ini kigantian. Yo kamdap yang iru pi kele chikinong de tiet ya lade. But kat baki dang let tiet. Ya kani ke peniang lawan nong let kurim sangot ki balapen kre ki yo ban let. Na lawan kini ki biet kila du no ban let. Syakini ke jing khwai syong kurim khot lang berat. Degene ke dai ke jing hikai ke badan kam yang ni adu kata-kata. Hakini kisni ke bakat tu to ngindon ki peniang ne ngindon ke peniang he ki kulpi jang ke jingim jongi ken mau man ke sngi ne ngindon ke ne peniang ngim dei banduna peniang da le lo ya namar haknu ka por ke ba unong let kurim unwan ngim tip ban ni dei ban long baru por ki bala kre aldi ki banduna peniang pitiap na ga kien jong ublai ba ke peniang ka grange pang man sim ba ko kani kadai ke jing hikai ke bagi brio baru aki hikai ba ke sngi ke ba khattu ni dai ban long ki badap do man sim ba ko ki syarak jungi ki dai ban me ka ding jong man sim ba ko ke dai ban klang ha da do no jungi ban ngakwa ban ong ye fi gini ke por ki brio ki badap do man sim ba ko Kidai ki brio ki badap de ke jing ye de ke jing so de ke jing kemen ba de ki so ki khnai tli ki so jong man sia ma ga do no chu ki to ngin dap do man sia ma ko ka jing dap do man sia ma ko kamla pen pau ni bangi dap do man sia ma ko la da ngi roi shiprhem ngi duai shiprhem ngi le jing sang shiprhem ngi le ga nu ga kam ga ba pau shabar re ka jing dap do man sia ma ko kabashai bah ke jing im jungi kabagi dei kadai kabangi don ke jing sup ke jing kemen mengi don ke jing ie kabangi me kadau kti we kabangi me kren ben ye we ki brio kabangi nyau ben ngim nyau po ngim bishni ngim bishnot ya no ni dap do man si ba ko na kada ka dan kam ye gini gisngi ke ba khattu kum ha gini gisngi mangi nyo kum kani ke jing kai namar ke jing kai shpang ke jing ie ke de ke jing kai ka ba khat do tam ha ki sngi ki ba khat do jong ka bala mangi ni de ni ie parlok hi ko mo Jesus Christ ula ie jing wat sha ko pniang jing kan tor khong na ki sharak jing bo lu pa ha ka khulpi ka do no tramfi ye ke jing ie blai ha po jong fi pendak ela de ke jing ie blai tong ino me kedau kti eno ngino me bishni ngino me bishnat ki brio ki ba longkum ne dai ki ba dablo man sia mo ko mdai tang itu ki brio ki ba nang manelap mdai tang itu ki brio ki ba nang ruai mdai ro tang ki ba le kamba mdai ro tang ba ki itu ki brio ki ba la ya ro de ki wei ki ba dablo man sia mo ko mdai ki brio ki ba dak shisha do man sia mo ko ki dai ki ba dab de ke jing ye belai ke jing ki
ngalaban ong ye gani ga wei bagini ki sangot ki thai sati ki basta ki don ke jing et belai ga don wat jungki ho je utrai ru ki shit hem ga sharak jungki ga me ndrai ha po ga khulpi jungki ki don ne ga phniang ki don mun siem ki don ne ga jing et ke ba kan jam lai handrai ki ne ki ba pli pat ki thai sati ki ba bie ka sharak jungki ga me si po de ga me ki isong shit bha re ga don wat jungki kim don ne ga jing et belai to ngin pendap la dia de jing ye pendap la dia do so jong man siam angin don ke jing ya sha angin don ke jing snaurit angin don ke buat halol la dia ba kumta terta pinyo i kani ga long no pen create yang ni hagi singi ki ba khatu ngang ngai ini gen ye kini ke jing hikai ki ba jisu hikai ba kitu ki brio ki bamdap de ke jing ye kitu ki brio ki ba bishni ki ba bishna kiba keren benye ki brio kiba kedokti iwe kamtam para bangai kindu ke jingrongno agi singi kiba khadho kin long kum kini ki thai sati kiba pie nangta no jisu udapan keren ye ne ga farsi ukuran sabu kawai pat ka farsi kata ka farsi jong kita len ola keren spang ka farsi jong utu shakri bomman ukuran spang ka farsi gitu kitai sati kisikaumot manang tu ngilayo jengikai manu basai manu pat bayo banlen sege jingrongno bat menta ukuran spang ka farsi jong kita len likely ki farsi ukuran lor ni ulum to kene ke puangan puli sapang farsi jong kita len na Matias kelenang ba absan kan khat ke khatsa na bakunta kalong kumawai brio ulai chege jinglai sakari ga bajingai ba ukhat igi shakri jungu ula ai haki igi spa jungu kani ngere fasi bu jisu kore hawai ai santalen hawai pat ar hawai pat kawai kat kum kabut jungu hi kumni ru ula lai chege jinglai anda kumta ti boyo diang igi san kitalen ula lai chayi ulapan mani kibai Pakistan kita len, uba a kita len ro ulapan mani kibai Pakistan a. Tiye uba yo diang ye kawai ulale ti taliyo ka kendau, ulaburi no ayaka, ne ulaburi no e usbai jumu kenrat jumu. Anala khamslem kenrat jumu lawan, but banya kenbi shakri jumu. Anda kumta uta uba yo diang ye kisan talen ulawan lami kisan kibai Pakistan len ulawan. Kukan rat me ai hanga santalen hakmi ngalayo nong san kiwai pagi talen. Ti kun rat chungu lang hau bahame ushakri wa bahabar wangen. Melaminat hakiba kindia ngan bu eme halor ki babuan. Tu khedai apa ke jingkimen kun rat chome. Utawayo adiang atalen ulawan ulaong kukan rat me ai hanga atalen hakmi ngalayo nong atwe pagi talen. Kunrat jungu laong bahame ushakri bo bahal bangen melaminat akibat kendiat ngan bu eme halor ki babun khile no apa ke jingkemen kunrat jungu kiju kiktian ya wasan talen ba uba talen ni kunrat bo bad ke bible ke tu ini ndalawan uai bayo diang ke bai kat talen ulong ku kunrat ngatip pemelong ubri uba me ot na gabam shim labet melum na gabam mem shimla pen safret kumtate ngala syatian ngala let buri e katalan jome haka khindau hakmi melayo ala gajam utaw konran ulaya thu ang meu syakri baman ba alhia metip bang ot na gabam shimla bet bat ngalum na gaba ngam shimla pen safret kala day me ban ayu to usbai hakiba aisot onda ngalawan te ngan shim yala gajong kasut namar kata tu shimno ya ne kata talen to ai no hau da badan kishkau talen naba hau wei pu wei badan on ai unyo dak tamro habam don wat ya kata budan ro on chimno to bread no itu syakri baman se ga badum bat ga bakham chingai hantaran long ga balenya bat kum dai banyat kani gade ka farsi ga balai ga bu jisu kren spang ka farsi to gini kita len bat nang ni ngilap ba na gini ka farsi ya gini ka jinghikai bau jisu ang gini ki kentien
ba nakini ki talent nio jeng hikai bong nio badon si talent ula sya ino ne ula sya kentai no hari kini ki badon sambat a talent kilayo syu ia ka talent ke jingem ke jengki pi ne kini ki laingot uni badon san talent uklam bun ktien usule la ge jong kakam badon a talent do uklam bun ktien sule la ge jong kakam hanrai uni wayo tangi wei talent uklam le hanrai subun tang daga ktien tang daga nia uang kotrai metip ngatip bamelong beriu ba me on naga bam shimla bet melum naga bam shimla pensapret bat ngalaburi no ga talent ge jome namar ngatip melong beriu ba lada pipuli no lukas utrai uang kumni no lukas nong ba khat thnai ge khat ba atwa utiul ang hau naga sentur jome ngan bisyana me usha kriba man mela bantip bangalong beriu ba ubang asim naga bam shimla bet ninga on naga bam shimla pensapret hatu balai mem shim mambu uspai jonga haga yem aisut naga wan nganio ya gasut pi ke ji kai ga balai bagi beriu ke bancha de ki bagia tang ke ktien ki bang ong ke ji ka shpang ka rapture ke de ke ba ke ji ka shpang ke jingrongnoh ke de ke ba Nyemlang ini ke jingrongnoh kum kini ki beriu ke cha no shisha kilong kumuni wayo ashi talent kibure no ga talent kyo ngo blai ga ba baca kriyo blai nei da pila pediang yo trai jisu ke jingem jampi dei umensiam oblai ba nai bori fi dei ma uhi bat pen kre fi na mena ke jingrongnoh dong inom kren ki ktien ki bam long inom kren ki ktien ki ba pendu jingker men ki we nginom kren ki ktien ki ba nge ngai ngin nge mar ki kristan ki ba kren ye kini ki jat ktien ki ba ngim la satia ki ba ngo ga ba chakri blai nginom yo ke jingrongnoh ki tu hi ki ba du ke jingrongnoh no jisu ong na ka sintur jame ngan bisya me chakri ba man ba dan bu me ha ga ba dum ga ba jingai ga ba don ka jinglen nya ba ke jing dai pania na gada na gini ki lightly ki farsi ngis ngotho ba ki ki kristan ki bantu ya ke jingrongnoh dongin pen kre eladi baru blai un kerku ye fi pangangen ba ana utrai unwan ban shawengi ba ro ngin yo pan lai agni ke jingrongnoh dongin ya duai kan dia try kerku ki kun jame ba ro agni ke por pen kre ki do men siem ba khoi ai bore ki ni ke por Dala dia ngimla, rai da kabor jame ki barok long ki bala ake kerteng jong Jisu ni doai. Amen.